jia aïu ïa ka Senegal ha ka round of 32 ne ka miet pyrshah ïa ka Belgium ha kaba tang hapoh ka 3 minit. Ka nasib jong ka Senegal ka la kylla na wak haduh ba kan da duh noh ban rung sha ka round 16. Namar tang ha ka 3 minit ka Belgium ka la pynphai ïa ki ar kol, ha kaba haduh ba kut ka extra time ka Belgium ka la pynlem kylla ïa ka Senegal. Kumta ka jingrem jong ka Senegal ne ka miet ha khmat ka Belgium ka dei ka jingrem ka bym poi pyrkhat shuh. Namar haduh ka minit kaba 51 ka Senegal ka la tam ar kol ïa ka Belgium. Hynrei kaei ka comeback jong ka Belgium haba tang ha ka 3 minit ka la pynphai kylla ïa kine ki ar kol ban pynïakhai. Ka Senegal ka la ïoh mynthep kol nyngkong ha ka minit kaba 25 lyngba u Diarra. Bad ïa ka kol kaba ar la ïoh ban thep da u Ismaila Sarr ha ka minit kaba 51. Ha kaba u Ismaila Sarr ha kane ka World Cup mynta u la poi sha ka saw kol. Kumta haduh ka minit kaba 51 ka Senegal ka la tam ar kol ïa ka Belgium. Hynrei dei sa tad ha ka minit kaba 86 ba ka Belgium ka lah ban pynphai ïa ka shi kol lyngba u Romelu Lukaku, ïa kaba la assist da u Thomas Meunier. Bad ha ka minit kaba 89 tang hadien ka 3 minit, ka Belgium ka la ïoh ban pynïakhait noh kylla lyngba u Youri Tielemans. Kumta ka la kut noh ha kaba ïakhait haduh ka 90 minit da mar ar kol. Hynrei ha ka extra time ha ka minit kaba 120, ka Belgium ka la ïoh sa shi kol lyngba ka penalty u Youri Tielemans. Kumta haduh kaba kut pynlem kylla ka Belgium ïa ka Senegal da lai la ar kol. Ha kaba ka Belgium mynta ka la qualified sha ka round of 16, katba kut noh ka lynti ïaid jong ka Senegal ha kane ka World Cup mynta u snem 2026. Kumta ki tim na Africa ki la sdang ban lem kawei hadien kawei pat. Ha kaba kiba la lem ha ka round of 32 ki dei naduh ka South Africa, Ivory Coast, DR Congo, mynta sa ka Senegal. Bad kaba rung round of 16 ka dei tang ka Morocco bad ngin sa peit ïa kine kiwei pat kiba dang sah kum ka Ghana, Egypt bad Algeria. Kumta ha ka round of 16 ka Belgium kan sa ïakynduh pyrshah ïa ka USA. Haduh mynta 10 tylli ki tim kiba la rung sha ka round of 16, kiba dang sah sa tang hynriew tylli. Kita ka Paraguay pyrshah ïa ka France, Canada pyrshah Morocco, USA pyrshah Belgium, Brazil pyrshah Norway, Mexico pyrshah England. Te to ngin sa peit sa ki jingïalehkai mynta ka miet hapdeng ka Spain pyrshah ïa ka Austria, lashai mynstep hapdeng ka Portugal pyrshah ïa ka Croatia. Khublei shibun.